Ka Jala Meghalaya kala job haduk lai tiliki khusnam National Award haka 6th Digital Transformation Summit and Awards kabalalong ha New Delhi kum ka jing a jing ithu halor ka jing tibit haka liang ka geospatial technology, digital governance but public service delivery. Kine ki khusnam ki penpawe ka jinga shaprang jong ka Meghalaya halor ki rukam trekam gi pathumai lingba ki core technology hapo ka jingalam jong mintri rangba ka jela Conrad ke sangma kabalapan scam ya ka jingkut jingmut jong ka jela halor ki jing a jing shakri ka basalan sar batru e ka jingtip ke babyang halor ki kampen roi ha ki jakasar ka jing a jing shakri ki nong shong shnong bat ha ka liang ka koi ke kya jong ki ba ong ukurwo balapan mi dakatanat planning, investment promotion and sustainable development ha ka khandai trik kala lingkon. Hapo jong ka Planning, Investment Promotion and Sustainable Development Department, Meghalaya 1, kala yo ya kajing ithu hakathop innovative use of digital technology in enhancing public service delivery. Ka Meghalaya 1, kadeg ka rinsan digital ka baplelat ikinong shong shnong bakin yo jingtip ha ka bayade bat ki scheme sorkar ki jing shakri bat ka jing penbet ki jing lingba ka wei ka rinsan ka bala ban yo lingba ka web ka jing le mi daladi ki service center but village data volunteers. Ka Meghalaya State GIS and UAV Center kabahapo jong ka Meghalaya Basin Development Authority MBDA but ka Planning, Investment Promotion and Sustainable Development Department kalayo pediang ya ka khusnam hakathub excellence in use of geospatial technologies for transportation, urban development and other projects. Kani ka senjam kalayo pediang ya ka khusnam lingba ka rensan ba pau jong ka Meghalaya State Geo Portal, Meghalaya State Geo Hub. Da ka jingpendan kam ya ka AI kani ka rensan ka penyo i ka jingtip ki ba koridor ki bala banyaram hakaban shimi ki rai but i ka jingtip ba banya ki bala banyaram hakaban buddian kum halor ka jingpen julor ki klau ki batam ban batai lupa ya ka jinglong jong ka sun beneng ka jingmang haga jingpen biang bat ka jingkershan de ki saki satar ki pakershan na ka benta ban shimi ki rai ki babiang. Ka National Health Mission NHM jong ka tenat ka koi ke kya ka jela Meghalaya kala yok pediang ya ka khusnam hakathop innovative digital health services and public health data analytics. Ka NHM kala yok pediang ya ka khusnam halor ka jingtibit halor ka senjam lingba ka core digital balatip kum ka mother app. Hapadeng jong usnam arja arpo but arja arpasan ka Meghalaya kala thaw ya ka record hakaba kala la ban penduna hado 100% ka jingyap jing kilong kumi bapun khun but lai pusa percent ka jingduna ha ka jingyap jing khulung badang shukha ka bapan i ki jingtep ki bathik na ka bala ban penbai ki jing but ban a jing khen habaro ki jing trekam jong ka trat ka koi ke kya ya ka ni ka jing sam khusnam la pelong da ka governance now ka bade ka kinhuan ba pau khman ha ka bapan mi ik jing tho bat pele jingmut halor ki policy trekam bayade bat upai ba bat ka sanshar khadar.